Umojtaba kamanay ulatho hakarensan X jong o uong ngin pen bethay do misai ubakam sharkay bat kam trim dangerous missile ka Amerika bat ka Israel kinlait sendon tang hakikat to kat 9 minit. Snowha ban like ban share ban snap hadu ko bukut knang ba pimyo yaki khubor ki babnia. Alingin yepet igi katto kan nigi updates ha ga biya day berkatma US bat Iran. Ki khubor ki ong ba Mojtaba Khamenei u kontra jong supreme leader jong ki Iran u Ali Khamenei latong yu u kum supreme leader lane u nong yalam bahakli du jong ka Iran. Haat hakini kendet sngi baladab latong yu Ayatollah Arafi Henry Hadin kendet kenta la khrwit ke Israel bat US do bom bat hikijaka bala suba bu udan pause mo uru ulayap hasyan Hadin kata hi meeting gi IRGC kila penbor yu neu khon Ali Khamenei Mojtaba Khamenei bu on simti ka kam kum ukli du jong kari Iran bat menta ke Israel bat US kin sebut din le se yu Utromul ong hakarensan X ko jong o bagi tirtma ke Iran ki Air Defense Air Force bat iginong yalam kiladu bat menta kila terwa pan poi sa kami jing kren Henry lo jubab dag boong kapor kaladir Hagwe per khubor ul ong ba menden kesngi baar baga US kan pendukut no ia ka khay pateng bat ka Spain hadin baga nong ba Barcelona kamsha ya ke US ban pendon kam ya ke jaka jongka kenang bakisipai Amerika kin tertma ya ke Iran ya ke neo lekren ha ke tulong khubor jong ke adulu agency ulong ru ngin pendukut no ya barak ke jingya di ya thit bat ke Spain ngim kwa shu bandan ke jingya dai bat ka laong utram ha ginong thok khubor ha Oval Office Habapai de Shah u Presiden jong ke Iran Masud pasesken ulong ba keri Iran hi kadang yam pat donut sau phos ngi namar ke jingdu no yo Ayatollah Ali Khamenei lakataru ngakwa ban kren Shah ya ke Amerika ber Israel on don jinge kren yasuk bat kinong le kam bomman u Benjamin Netanyahu bat utrom halor kene katma Hadu menta ke sipai Iran hi kidang penon kam tang de ki misail ber ki drone ki balarim ngimpat pen ipat ba ya ki misail ki bathamai ki jongi ka Israel kanom la shanslam pat kanong ba Tel Aviv lane Haifa kinlong kum ko sok pedung ha ki misail jong ke Iran bat ngin sa ter misail ba kam klanbor kat nang mi gisngi IDF lane ke sipai Israel lang baga jetma jongki ke F-35 kila siat penhap no ya ki jetma jong ke Iran kajingya fight lane kajingya khun kamde ta khandau hanre wat la ha sun benang ru kajingya khun kalong ke ba isher khai wat kalong kumne harum ya kane ke jetma ke Iran ke ba kerteng ke yak shispa alai pho ke ba dei na ke ri Rusia ke ba ka jet jong ke Rusia ke snakerpang na ke benta ki sipai ki badang training ya kan ke jet laset penhap dek sipai IDF hapo jong ke nongba Tehran hi hagawai paru khubor ke ong ba mentala laisingi ke Strait of Hormuz kala thangdam sendon bat omdon jahat banyat nangta namar ba ke Iran kala depna ba kino ki jahat ki ba wantur shajan lara dei ke jahat kit umpnyang ne ki jahat thama ngin bom naphang bat ngin penjot hi thiau kumban supin kenma bahakane kasngi ke baladap ha kasngi balang jong kane tayo baladap ke US kala terbom ya ki khandai teli ki jahat thama jong ke Iran ke khubor ko ong ba kinong tre jong kane ke jahat kila phet lamwir shane shitai bat kila poi ha ka daulan nong ka badan hajan jong ke Sri Lanka de ki sipai duriau jong ke Sri Lanka kila let lom kila let thup ber kila let wat yaki kidon kumba life ho hadu life arngot
Bat kidonru ha ke jingmen saw ke bala kamjur. Bat yamenta ki shipai duryo jong ke Sri Lanka kidang wat. Let se yo dang don shu kiwe pat de. Bat dikine la pinkit no Shah Hospital la ong ka Khubor. Foreign Minister jong ke Iran u Abbas Arashi u la ong ha ke Rensan X ke jong u. Kumba shispa andru phongot ki men siem baloiloi jong ki khna kanthai kila duno ila ka jing im bat yaki thliu la depti lupa khnang bantep yaki kadaw kadai na ka jing terbom jong ka US ha ki school kanete la sngau kumba ka long ka bashir khai handre ngide bantep padeba balai ka US bar ka Israel ka terbom ha ki school kadaw ko long ba day namar baki shipai Iran lani IRGC ki penlong meeting hapo jong ko school ka balong Persya ya ka an ka Israel lele ka bom wat gi hospital lani ka jaka mene blai namar bahapo ki don ki tirthma jong ki Hamas katkum ka jingong jong ki shipai IDF US embassy hapo Saudi Arabia lasha terbom ha ka Iran da ki drone jong ka laong ka Khubor Bar Khubor kalau ong shushu baka Saudi Arabia ru bat ka UAE bat ka Qatar kila long ke bala penkre banlet syakamadan thama banyakun Persya ya ke Iran kene kalong tangkum ke jingpit ngor jong kiri sepngi lane jong kiri Amerika Prime Minister jong ke Israel ulo ong bayamenta ngimpat don ke jingtmo ban penkut ya kene katma Henry ke syong pat de hagi ba jong ke Iran bakin penkelano ya ke borsen syar khadar hapo jong keri omshu da kas jingsen syar jong ke Sarkar u Ali Khamenei hakwe per Khubor hak jingide ber ke Hezbollah u Prime Minister jong ke Israel lo ong ba ke Israel kan bom na phangi kitem jong ke Hezbollah ki bodon hagi benta shatei jong keri Israel kata ya ke Lebanon But lada kinong Iran lane kinong yalam jong ke Iran kidon hakate jaka kidai bandong kibaladep ready lupa Orga khaddu padde kalong ka basngosir khai ya jingkran jong supreme leader bathmai jong ka Iran umo istaba Khamenei ulatho hakrensan x jong o uong ngin pen bethe do misai ubakham shir khai bat kham trim dangerous misai ka Amerika ber Israel kinlait sendon tang hakikat to kan 9 minute